Sashi se ngai kublai fi daga kerteng ga bathiang tam jong trai jisu dan biang ban kerani tien jong ublai apreng jong fi o ai ngai kublai fi barok ki ba jupe ya gene ka channel ga jong ni ban ngai kalong jing ker hu ngai kublai fi gi ba ai gi comments ki jing kan tho jing I'm sim gi jong fi ublai ker hu fi ro parala ublai un ker hu fi ti ha gani ga por teng le no asha ga tien ga jong ublai nga don ban kran ni ga por ki lightly ki badon kam haga jing im kristan jungi ki lightly ki badon kam haga jing im kristan jungi lani ngan on haga jilli jong jing im kristan jungi fitep kani ka banga kran menta ka de ke nongrim ka ba uble ubo na do wasdang ka ba ubo ya ubre ho eden kata ka mod nado u adam bat ka im fi abang ka nongrim ka de ka nongrim ka de ka ba fulla ka nongrim ka de ka nongrim yela im menta ha do ka ni ka juk ka bala kum ka ni baru ada u em haga juk ke bokum gatu ngingela em ga juk ke computer reka ai ka nongrim ga bo ble bo nang tai kum nu bo bre wo shakri ble u de ban le ka de ga juk ngi ki ba em haga ne ga juk man taro ba kum nu ngi ki bre wo shakri ble ngi de ban le to ngi de pe ngi ki lightly to ngi de pe ngi lightly ki ai ki bo ble bo basdam to bangi de ban don ngan ong ngi de ga por da fi don ni ki lightly da fi practice da fi pentri ka ngi lightly paralok kan mau ka jim kristan fi kan lang job ka jim kristan fi kan lang job to ka baning kong ka ai ka baning kong ka bangi don kam anda bangi ong yilong kristan ka baning kong ka bangi don kam bangi long kristan ga de ka tien jong ublai fi ga tien jong ublai pai ba ka lo nang ba ar jong ga kitab genesis ka khat kan reu khat nyo tien jong ublai kong kum ne baru twai wo ublai ula ong yo to brio ula hukum itu beri doam. Na udien baru agak kepia daga babam mela ban bam Nrei na udien ke jingte daga babam daga basneo. Menam yak bam na u na bahaga taga siba men bam na u daga bayap men yap shisha ken. Ken mau haga por jamu Adam don ketien tho. Naslo ga man siom. Ka Bible jamu Adam kadang tan artli ki dekhat. Kini ki bunga puli mentan. Watlah ketien tho akan padal hang tu. Hari ken mau Adam haba udan Eden bat ka im haba kidan ha Eden kidan ketien jong boleh wala ai ki. Fi kidan ketien jong boleh wala ai ki. Nama ka dam kan asi sen para wat bakala. Hatu mentaru ya ki brili be shakr blai ya ni haba ni shakr blai ka banin kong ya ni ka bangidan kam de ketien jong boleh. Ka jinkali ka bang akwa ban bo e fi ga ni ga por ga dai. Kung no pibo door ya ga ketien jong ublai ha ga jing im jong fi parla. Kung no pibo door ya ga ketien jong ublai ha ga jing im jong fi. Pe yo ublai. Ngat pani sha ublai. Ka Bible ga thu ingi ga sam ga basi spotlight pu ar. Ka sam ga basi spotlight pu ar ga khot ga ba pra. Ka ya thu ingi kung no ublai bu door ya la ga jong ketien. Sgap ha ga ba ga ketien jong ublai ka ong. Baik hak ketien jong ublai kong kumne. Sam shispa lai upra tangan puli. Gadekhat gaba ar ketien jong ublai ne. Sedap hak gaba luno. Tangan puli bentai bakhat du jong ni gadekhat ma. Sedap ketien jong ublai no. Naro de la pen krau ya la ketien hakli ya ga kerten baro. Kabalo kam mela pen krau ya laga ketien hakli ka kerten bro. Kama jrong ba laga kerten ublai ola pen krau ya laga ketien. U Jesus Christ. Ketien jong ublai kam u Jesus Christ wang hakalonong gaba afu saw jong the gospel ke jong Matias ka dekat ka ba life usan. Wang ka pertai bat ka benang kilat no kila ban let no. Rega ketien jonga kenom let no daleluya. Hakata ka ruka butra ukra. Kena fi ima u Jesus Christ u buram ba ka ketien u buram me ka ketien jong ublai. Ka ba ku apa ni fi ga por ka ba klief map ngaya fi mata grai kom no fi mo doare ka ketien jong ublai ka jim jong fi. Haki wei ketien ngan on hamno fi bo ya ka ketien jong ublai ka jim. Hamno pibo ya ga ketien jong ublai ga jing im jong fi. U David wangum ne aga sam ga basis pa khat khandai ga dukhat ga ba khatway. U David ang nalari khop ya ga ketien jong me hala ga donot nang bangan om le pop ye me.
Paralog ladangan ongi tigian lang ngamot banang ladangan fai so Adam. Kaya ba Adam ubakla hatu kam dei gani ba ongu David. Banda dei ba Adam u rikhat ikaktian jong ublay hakadono ya ka wala de ong mene. Adam unam bakla. U David wang ngala rikhat ikaktian jong me halaga dono knabanga nom le pop yeme. Paralog ka jingim Kristan ka ba shisha ka ba nengkom tam ka ba fidan kam ka dei. Kaktian jong ublay. Bahkan mau kaktian jong ublay paralog wa ada baga Bible kan sudan hayeng jong fi. Wa ada baga kaktian jong kan sudan hayeng jong fi. Wa ada ba fi sulet yesen fi su asnogum to galet no na fi. Hada nga kwak ni fi por kaktian jong ublay ka ba fi kan show. Haga donor jong fi. Kadi ka spark ka ba kodor tam. Ka bala ban yarambe ye ka jing im jong fi. But finam bakla ka jing im Kristan jong fi da lele ya. Namaga daga daw wa company fi ga por. Ai boy kaktian jong ublay paralog. Malagasi ka jingim jong fi. Pule kaktian jong ublay. Malagasi ka jingim jong fi pule kaktian jong ublay. Hagi jingasang yabe shi ka jingasang ka fiyo sa ka jingikay kaktian ka jong ublay. Yabe shi ka jingasang ka fiyo sa ka jingikay kaktian jong ublay. Haki wi kaktian ai jakay kaktian jong ublay ka dono jong fi. Ai jakay kaktian jong ublay ka dono jong fi. Piro finom le pop. Ngaro nganom le pop yaw dry la de kaktian lay ka dono ka dono chana. Kenmao ka ka finapor kay ka nga hikay fi mentay de balong bajam basuk balong simple. Balang simple. Kaya kita ni hikay film tayo di balang simple aja tayo basuk mah. Tambahkan mau ke dari pada ikan nomorem dari ikan principle dari ikan nomorem bawa boleh buat nol bostam. Baga ada film ikan ni. Nganong sih ngan hikay ikan berjam film kan sautu. Hagi kita film ngalak aktif. Awang apa film por kabadan kam dari pentrai kam ke jingim jomfi pentrai kam ke jingfi. Ada film ikan ni film bakla dalai. Kabaningkom kamu ngalak ni film kadai kektian jomlay. Kaya kabaan kabangidan kam kadai kajing duai parang fi kajing duai kaya Adam kaya mo blur day Adam bagay magani galiam hagalan ang gabalay jo kitab Genesis kadukhat ko pra ba kabakhanday gatian jo bulay gi thuingi kom kumnes ngap ngan pule Genesis lai lamang pra khanday Tigil yo snyawo ye kajing sawa utray ba ublay ba udawan ya kakper hagajing pangat kasngi tiu Adam at katanga jugu kele buri ala dina kman utray ba ublay haparing kidiam jang tagakper tiu utray ba ublay ula khat yo Adam ba ulaang ha u medan shay Fingaw ka pa ni feeling por kaktian jang ublay kang anda ba Adam ba kem kila bam yo diang jang kajing tip ega ba bhab ga basnew kitep ba kila rangkang ka hukom jang lay kila lepo pershay ublay kia buri ala dia Hari kaktian jang ublay kam kaktian kam kia buri ala dia de hakano ka por ba kiyo asnyaw ye kajing sawa jang utray ba ublay nganaw feeling kaktian o ada ba kem kisngaw thu ladaya u hati ka sawa kumno ka surak pe edan Wada makaim kisngot hula de kamare kaskai ka sawa kumno ka surk per edan. Wada makaim kila sngot hu kila amalian anda ka hiar ka jindaran kat jamoble per edan banwan ye syambat ki banon ekran mat ki ka sawa kumno ka surul ka long kumno ka presence ka jindaran kat ka jamoble. Para long ka finu por ngi mentang ngi dua ngi wa ika khmat jamoble ka ba snowbang gadai ka ba skotat gadai ba haga por jam Adam ba ke memba pala pop de ublehi bawan ye kendu yo ubleo bawan kendu yo ubreo malaga dang ka finu por para hede ho ubleo wan ba ye kendu kumba ujuan ba ye kendu ba kila jumlian kila ju ekran borobor kila ju sko kila yo ba ye ekran borobor yo ublei ubo pa jeki Hagani ka kanti ka bawda kasin bawda kisong thumba kila rangkam ko hukum jogle kata ka jingat lam ji kam sha shu lapan remi ka sin ji ki ri nakma jogle hagati sha shain ri nakma jogle tab haga jinglo bure shu yari ngal kwa ba ni fili ko por kay do fiyo kam ne ublay wan ba wada ba kem banyak kran bawon ipat ki jing thau ki ko dor tam chu kani ka jing kran jo ada ba ke mo play haba wan borobor eden ka kran ya ka jing duai barolo kani ka jing kran jongi bala ujo ukpau habna ngarang sisan kani ya ada ba ke kani ka jing kran kita man haka hop Oh,
kita dah hak nak fili upor. Uplewan mani kerana ki berubah, uplewan mani kerana ki berubah. Nak fili upor. Ada mengimentar ngilang pediang ke hak kepada ke jing ai ke jauh Jesus. Ke hak kepada ke jing ai. Ngirung ilah mani kerana balau jauh kupaya ke jing kerana jing imentar lakhat ke jing duai. Tadi ke nomrim ke ar ke bau belai ubu paralam. Di mana kadau kamat jeng ke jing duai. Kapang jeng ke jing duai ngamur orang. Kadai kapang ke bayar halu kata-kata ke ketian jeng belai. Ngak lebih ini ban kerana sepang ke jing duai. Dari tangman penifi ke jing duai kadai kapan kabar kabadon kam yangi habang isyakir belai. Paralam apa bani fili ke pors ngap hang. Di mana kadau Paul wang ke siti ke bani kau jong ushe ke Thessaloniki lanang ke besan ke dekat bakhannya wang. Tu duai kelam dapuan. Tang silan ang tu duai kelam dapuan. Gema ke por. Kaba ki breu ki uat bahaya ke jimbon kam. Ngapa mai file por da ngapa fi ngi syakri blai da ngi bon kam kat no kanuro. Nang bangai ke por ban pelut por ban ye kran ban lau jong ukpa. Tingin dan ke por ban pelut ke jing duai. Kalau nak ke besan jong ki Ephesus ke dekat ke bakat san kan breu ke tien jong blai kom ni. Ephesus san kan breu. To kmi bhati kum nu fiat kum ki bamsta. Nrei kum ki basta. Daga basil spa e kapor na bakini ki sngi ki long ki basnio. Parla bafin ai kapor jeng jing duai show belay. Bafin pelat por haka jing duai ka personal devotion jeng fi. Ka jing pelat por jeng fi bat belay haka jing duai. Ka don kam bafin danang ban ai kapor. Ngam nangit ya kibrio ki basyakri belay bakin ang bon kam. Namar ngam net bo belay ai kam yangi hadu bangim dan por shu ban syakri u. Kasyam yang ini nang ne ban bati ban pia e kapor jengi bangidan. Lalangin nang wa lalangi paho kapor kat no kandurung im don pori. Re lalangin nang don be kapor bangin pelut por ba dublay ke jing duai. Nama ka daw ka tin job lay ka mga pulimentan ka ong kumta sil spy kapor na bagi di gisirang basne. Tunginom nang ban ong kumuri portay siong bet ka portay ka sneo la di pori basne. Na dekran e ka jing sneo na mangi syakriyo blay wapha. Kapadan kami ngitung ngintip banginang ban ai ke por ngi ban pelat por haga jing duai ban wah ya ke kbat ke jong ublay ban yakran ban ukpa jingi ubah banen paralel the fifai shau Jesus Christ ude ubaduai finla porobor ki saw gospel anda ulade panle kanu anda ulade kanu ru kamba ulale ki semrang kita nge sobang orang sotna re utrai umdan show tu ulale shagajaga kenja ulale ban duai Haga jinglong breu ngilong kumta o ngi itu ke GSM galong ke job pangi itu ke GSM galong ke o ke bok kadan jing job kadan ke jing der ka job ble ngi smot na ia perkhat sai ka tu utrai jingi ho on ngam ong bo kemen ba kadan ke jing ka job utra hare finla bo utra jingi de ubanan bani kran balau job pa uja na tu ke jaga umdan tu jaga ulai bani slap ba ukpa job haga jing duai Ada Jesus Christ umdan shoot ada ke si Pentecost ki apostol ki diki breu jeng jing duai. O Petrus ba Yohanes ulet shakapor jeng jing duai. Haga por open kia tu batko akhmat jeng temple. Haga tu conduct jeng temple. Ki Kristan jeng spas nem ke banding ko ki diki breu jeng jing duai. Halo Petrus uca sa ding mandi ke balang ka ba jeng spas nem ke banding ko ki Kristan jeng spas nem banding ko ki breu jeng jing duai ke kamba ka jana mer ki diki breu jeng jing duai. Na kwa bani fili ko por paralog ngang ong sa sisian hadu menta paralog kadon kam yang abar fi bang ide ban nam ban pelut por ke jing duai. Kema mano sa sisian Kini ki artli ka ktian jobo blay bat ka jing duai. Kilong kum ki artli ki kejap yang iha ka bakal jam siang. Kumba aga jing embryo ngidan artli ki kejap ka man bat ka kejap ka dia. Kum taru aga di jing shikr blay. Ka ktian jobo blay bat ka jing duai. Kilong kum ki artli ki kejap. Teng si dan ki bryo ki ong kum ne. Sedang ki paralok ki ong kum ne. Ningang am da yo por habale jisang tamay ka jing duai teman na singan duai ve nan duai ve. Dan bak ki ba ang napa bantuan ngam da khamyo por tamay ka ktien jo bulay siya ka ba jisang siya ktien be ngaya be. Ada film kumta ngam ang ifia ka bagin da sim ngilo kum briu ba ko siliang na kja. Briu ba ko siliang ga fi itu kum no ya ndaw ya helamti ka itluan ka i wet ka i kum no kam itana hiro.
Mata dawa ka Singapore. Wala yung ngan bet tang January ngan bet tang tin joble. Baro aga de baton kam. Kide ki artli ki jat yangi. Haga bakan jaman sia. Kide ki artli ki jat yangi haga bakan jaman sia. Ka January bat ka ktian ka joble. Kay ka balai ko kabagi don kam. Narami fi. Kay ka mga kran mga kade walang simple basok wala kata-kata. Tangba baro ka mga ong ifingong filatip la sipitip ha. Reka bodon kam gani pentrai kam lara fin pentrai kam igani ken ma wa ka fin Singapore kan bu ji e igi walang shakri utrai namar ke de ginongren ge bo ble bu nadawas dang ya ubre wa shakri ble de bondan igani kai ga balai ngin 5 year shaw adam namangong yo ya gani ginongren ubre bu nadawas dang in 5 year yo adam sai se hagana ga ba ar ka de khat ga ba khat fra ar kuwai ba ar fu ar Genesis kadana ga ba ar khat fra ar kuwai ba ar fu ar baru try mau beli ulamino ulang ru ombe bau tau beli samar we ngan tau yu ganong sumar lem kababiang nanta gadkhot kaba afu we bara afu akomno tiu try mau beli ulapen ngan hu adam daga jing samthia kaba jor uru la yo thia ba ula shimya ka we na ki krung na ki shin krung jo ba ula set ya kada ka do aga jaga jongka tiu try mau beli ula penlong ka brio na kata ka shin krung ya ka ba ula la shim now tau brio ba ula walam ya ka how tau brio ketian jong beli kong haba u beli pe yo adam na benan uang ngan Ông bây giờ bây giờ mà rồi ngang thao nó kanong sumar lem cái bờ biển, hay cái Bible cái gì con kanong sumar. Đã phi vào cái Bible English ngắm bên đó được tiếng English được tiếng Pharisee con companion cái một paralog là nếu ubaya yai lang ubaya yai ringka phi ngau qua bên phi ngau course apa ubaya ubaya thia yo Adam ban na cái sing kurang cái ubaya ushim ula penlong ya Gabriel ban penlong ya ka nong sumariu na dekat tengah ga jemu na kwa pa na Singapore snap ha ka ga mga kwa pa na Singapore ublay uklam shim ya ga shin kle jemu Adam kum ta ka im kamlong halo ya Adam uklam shim ro na ga shin kejat kum ta ka im kamlong hapo ya Adam hamre ushim na ga shin krung na sai na shin krung kabar banyak rengkap, banyak rap lem iwe, balada iwe ihiar, iwe nyerapan kentil, balada iwe nyerapan banyak rap lem. Ngaku apa ni fini kapur kata kadai kabau play don ada buat ada besar. Kabalai yang ini mentar perolak yang longi dan kam kabalai yang ini mentar. Kihman bat kipara, kibasakri lam yautrai. Tari kabalai bau play ubu. Ki hemmen bat ki para ki bangi shakri lang yautrai para ka baslo si na da fayo Adam ka ema ka jaka bakan long ka companion ka long ya raplam ka kelalong penban ka ba pensliyo yo Adam de magahi ka ba ai yo Adam ban ba mi tu so jang dien jang jingtip ka ba pha ka siyo na ka ba ni fini ka puan para lo Ndrei ubelai ubu kumta na basda. Na sisi ndrei ubelai ubu kumta na basda. Na baga da mana sisi tengin fana yangi ro parlo kani gachu kanore ubelai ubu yangi menta. Bangi anda ni shakri blai. Ngidan kam yaki man bat ki para jangi ki ba ya shakri lang. Ngidan kam ki man ki para ba shakri lang haga jingim jingi. Filaban biang ka tian jong ubelai, filaban biang ka jingduai. Ki don be ki por, ki don be ki khap. Ki bagi don kam ni kuai ubelai ju thau ngi kum ga daw lan nom si shom it marway ni don ka balang da ka jingya lum lang jang ki bla sil spa jang utrai ubelai khlan thau yangi ya ubrio wat ya ubrio ga jingim brio phai le yangi ki ha jing shakri blai kan ma ubelai khlan bu ngi nang la shakri blai ru mangi shu biang bai la de ngin shu dak bai la de ngin long self sufficient ngim long kumta ngin biang bai tang la de hala de ngidon kam ma ga da wa ka feeling apor mdon pastor
ndon nong yelok ndon priu jong ublei badak jingpun sle katno ro batip tien ublei katno ro ubom dan kam shu eki wei pat ki man ki para ki be shakrila kano si se ndon nang yelok ndon priu jong ublei badak jingpun sle katno ro ubatip me ka bible katno ro ubom judan kam shu eki wei don kam be eki wei ki don ki khap ki don ki por ki bang ki don kam be eki man bat ki para jmi ki bang shakri utrai Namar kata daw na kabar ifne ko porda fipule haga kitab jong Ecclesiastes how Ecclesiastes kalang ba sao da fipule ga khat ga bakhanda shipho ba khat a kak tien jong oblei ko ang ini kentian pai bha ka ga ba kak tien jong oblei ga kran tangan pule kane ka kitab Ecclesiastes ngang sa sisian kalau nang basau ngan puli ga khat khandai shipau bat khana la ka ba armut bane ka ba webrio namar ki don ka nong ba bha ye ga jingtre jingki namalada kin or way un khli ya lo recorded ya utao ba morway haba ur ba don manu ban khli nang dapat ka ba kong nur khat ba khana balada no brio job ya utao ba morway Nri armut kin yang yale yauta bat yau telai balai bot omla ban pendekut syan paralog na kapani fine ko por ka balai ka bangi don kam hakane ka jingem kristan jengi kade ki man bat ki para ke be shakrila ka puli ke jing thot jong Ecclesiastes wang utelai balai bot lane balai serta da kham dekut syan dukut kluma paralog nga kapani finigapur sgapha ada fishakriyo blay kabaton kamingi kadai ngan ong hakani galiang filan kamban snotho ba waju aila na kamin sim jaga jing snow biang kamin sim jaga jing sarong kan yo aga don hot jomfi kan yo aga don hot jonaru Bana bang asal tu bang aradon kam bang wang ay gajingrap jengki way pak ki para be shakrilang ngamtre na barbanga snopo gajing sarong nasi penperhat sibun ki ay ken bang alang fi ya ka im la say na ka krong para ba yarangka ba fimdan kam bang pekpo ya royoro apa yang bang shakri yindon kambe Namar ka daw na ko ani fini ko por sa khandian na fini ko por ha mang fidon kami ki men ki para jofi namot ba fini ya thui ki jing e jofi ha baro ki para bange ba fidon na jing shekri jofi kinda me kimra ki ba fishi so tho o blo ya la fi o ba fi yo e jing shania ba fini share ba fini thui ki jing e jing kando ba kinya duai ba kinya ai jing what fi ki ba biang thau na ga tien ga jam blai nga raw say sisen pibiang jing duai kano pibiang gatien cha oblay kano kisik dan be ki khat bangiya kando bangin dan kami ki way anda ka kum kata ka por kawan para lo ana sisen nga ong biang sa sisen what you shall o say tanong persalong ifi bayo fisgo biet ban lay ong ie ki way bali panjera ki way yo pi perkat ni kat uturu udang dan kam nga ong sisen ndon no yalo ndon pastor ndon badak jingpen slek kat no bam don kam shu igi way pat ki para be shakrila namar da daw ga sa sisen para la ka bakat do yawai fi kaktian joblay ka jing duai ba ki himban ki para jungi ki be shakrila yaw try kita gi de ki lightly ki bang ki lai ki bang ngi don kam ha ga jeli jong ga jing im kristan jungi Lada fi practice kan lada fi pentri kami kan he ka jingim jong fi parlo. Finim ka jingim Kristan ka bajam. Ngara sa isen lada fi pentri kami kan he ka jingim jong fi finim ka jingim Kristan ka bajam. Wakla ya ga ne uble bu nadu pasdam. Pat ka ga ju hadu menta. Ngan uble bu nadu eda nadu ada bakaim. Ka ga ju ing menta. Ka tien jong uble kajing duai baki para ki man ki be shakri lang bangi ki dai ki bangi don kam hagani ke jeli jong ka jingim kristan chani ublay un gur hui fi ngan duai try be ngan duai de ga don no janga baro wala ki ne ki ai ke bangi hikai ki long ki be jam ki be sok
balong simple ki bagi parlok bro ki basngap kila ban snow thu eka andre ki dei ka nong rem try adoi men ai jing ai ki try ki la ban pen try ka me gani ke jing im jong ki ablejna bakin yo ban im ke jing kristan ga bachop na duai gani baro ablebe e jana da ka kirteng ga jo Jesus Christ ban Nazareth amen but amen blai ul kuif